Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u cake da u ata. Nga la shim saw tylli ka pylleng, te shi pela une u shini ba la ni mo, ba la pynni. Te leh shuwa kumne ba ka siet em, leh shuwa kumne sa blend pat de. Kane ka la long, kane ka dei ka vanilla extract, shi shamoit, shi shamoit ba heh mo. Te ai lang bad ka umphniang, umphniang pat de nga ai shi pela beit. Kane ka dei ka barit te nga ai arsien. Namar ba u ata ruh u long tyrkhong em. Te ngan king shuwa kumne haduh ba kan da la khleh bha. Une pat de u dei u maida shi pela. U maida ruh ngi hap ban ai lang hi namar balei ba kan bind. Kane ka dei ka baking powder shi shamoit. Ka mluh khyndiat. Une pat de u dei u ata. Nga ai shi pela une ruh mo. Te ïa une te ngim donkam re ban kynruh. Sa king kumne jai jai haduh ba kan da la long bha mo. Kane ka la long te ngin thep noh ha kane ka baking bowl. Ïa ka karai nga la dep pynkhlud shuwa 10 minit ha ka gas. Kane ka karai nga shu shet cake beit, nga shu pyndonkam ban shet cake beit ïa kane. Te sa thep noh hangto. Ngi dei ban check mo shiphang shiphang, hynda la dep 15 minit em to dei ban check shuwa mo. Sa peit. Kane ka la long, peit da ka la free kumne em, long ka la ih. Te nga la ai dry fruits ruh, lada phi kwah ai, lada phim kwah nai ai ruh. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.